ka jing beteng ki bor pulet ka ri boy ban pendo jat yaki kam jing khai drugs bian menta ka si kla yo ban kem saya we nong khai drugs ka bade hadien ka jing yo jing tep ka babanya ki pulet ka ri boy kila yo ban kurup drugs hanong po kadai hadien balapan abshrib ya ka we ka kali alto ka badan number ML 10C 0012 bala suba ba ka kit drugs ka kubor bala yo lum laong da ka jingyo bat ya kani ka kali la kem yo driver bala tep kerteng kum u Vicky Lingdo arpulai snam kerta nakashnong arpomer ha ka jingya lenti jong u na berni hat chanong po bat day lamba ka jing talasi ki pulet la yo ban kurup ya u drugs heroin badan R.9 ka jing khia bat kenthop ki wei de ki tiar ki pulet ka ri bhoi ki lapan ngat kendon persha yung ni unong khai drugs kat kum ka NDPS Act bat ka jing toket halor kani ka jing yo kurup drugs kadang ya shakhmat na ka benta banyo kamru ya ki wei ki badan ti hakum kani ka jing khai drugs ri bhoi district